Khublei ïa phi baroh. Ki lai tylli ki jingpule mynta ka sngi, ka jingpule ba nyngkong na kitab Jingpynpaw, ka lynnong 11, dkhot 19, nangta lynnong 12, dkhot ba nyngkong haduh 6. Ka jingpule ba ar na ka shithi ba nyngkong jong Paulus ïa ki Korinth, ka lynnong 15, dkhot 20 haduh 27. Phi dei ban pule bha ha kane namar dei shaphang ka jingïap. Kiba tieng ka jingïap pule bha ha kane. Nangta ka Salm dei Salm 45. Bad ka Gospel dei na u Lukas, ka lynnong ba nyngkong, dkhot 39 haduh 56. Te kane ka dei ka sngi burom jong ka jingshemno jong ka Maria Theisotti sha bneng. Bad na bynta jong ngi, ka jinglaitluid jong ka ri India jong ngi, sngi independent. Te ngi don bok, ngi ba sah ha kane ka ri, ngi don nongïada jong ngi, Mei Bneng. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi mynta ka sngi ka dei ka kamram jong ngi ban duwai kyrpang na bynta ka ri jong ngi. Nga la ong lypa ïa phi mo, tang 2% jong ki briew jong ngi ha ri India ki ithuh ïa u Jisu. Te ka dei ka kamram jong ngi ba baroh kin sa ïoh jingkyrkhu, jingaiei, jingpynim ba u Nongpynim jong ngi la wan ban ai ngi, te ngin duwai kyrpang na bynta kine ki jingthmu. Te ka jingrwai ïaroh jong ka Maria na Lukas, ka Gospel katkum Lukas, ka lynnong 55, ka ong kumne: U la kynmaw ban pyni ïa la ka jingisynei ha u Abraham bad ha ki khun ksiew jong u junom. Ma nga bad ma phi ngi long kito ki khun ksiew jong Abraham, bad ngi ïoh barabor ka jingisynei jong U Blei. Bad ka Maria ka ong ïa ngi, mano ba lah ban ïoh kane ka jingisynei? Ka dkhot 50. U leh isynei pateng la pateng ïa kito kiba tieng burom ïa U Trai, tieng burom ïa U Blei. Peit, ka kum ka ri ngi hap duwai ba ngin ïoh ka jingisynei jong U Blei. Na bynta ka ïing ka sem jong ngi, ngi kwah jingisynei jong U Blei. Bad U Blei u la kynmaw ïa ka jingisynei. Peit, ka Maria, ha kano kano ka jaka ba ngi kynmaw ka Maria ka la wan ban ai ka khubor, ha Lourdes ne ha Fatima ne kano kano ka jaka, ka kren barabor shaphang ka jingisynei jong U Blei, ka jingïeit jong U Blei. Bad ngi, ha kane ka, bad ka la pynkynmaw ïa ngi ruh shaphang ka jingdonkam jong ka jingkylla bamut. Ha kane ka sngi burom jong ka Maria, ha kane ka sngi burom jong ka ri jong ngi, ngin pdiang kane ka jingkyrkhu pateng la pateng na bynta ki khun ksiew, ka jingisynei, ka jingïeit jong U Blei. Bad U Blei.